Sya penjulor bun teli ki jakarep hakasnong lingkin ram kelang bat lingkin sunai nakadaw jong ka jingsley hapadeng ka jingjor jong ulabba hinne kasni kata hakakat lai ujemang ar hajar ar puar kat kum kitelong kubor balayot lum laong ba ka jingjor jong uslap kalalin shop ya bun teli ki jakarep keba bat rep han jong kinong shong shnong hakatei ka jaka Chạy